Iroi try sesin pat ngai kebeli pipa ro ha kerteng ke perempuan tam ke jong jisu te don na pting jongphi phi ong inga kong phi mju sha jingit chu ne menchua phi sha jingit ba te phi ong ru ba ni kwa anya snok ti lang bat phi ha ka jing sha jingit te ha ki por ki menchua kani ka phone junga ka long ban post kum toi ki dak ki dur te re menta kam long chu re Tena doko toko por hi dengan sya jingit ngam jupen banasyo apo YouTube. Te ngala perkat ngan le no daga video kan ngan ya tho lada dan menu ki bakwa banya snok tilang bat ni. Te Lashai kan don ka jing duai sya jingit. Te dadon kino ki mat jing duai pila ban pa ni hapo inbox dengan chupet ngan chuon ka phone tang ngan pe ki mat jing duai. Man badap shi kentang man chupet tang yaki mat jing duai kum tu mangan yo ban duai na ka benta jongphi te kan long ba kum tu dalat de bam jam menta te ngin ya pen kut no pat Lashai de miet ken kemot Lashai men step nai bam i ai re nai di hi re Lashai de miet pat ken san baji ngin ya pen kut no pat te la de don menu ki badon kino ki mat jing duai te phila ban message hapo ha kani ka inbox jong kani ka YouTube channel jonga te da don gi bakwa ban ya sha jing et lang ru phila ban ya sha jing et lang te abang sha jing et ru sha jing et na do ka sim na do ka do not te dei ban pin trai kam phila ban ruai la ne phila ban buli bible la ne phila ban duai te da de ba phi sha jing et te kamot nga te ngam judi re te kidon ki badi ru tambang ngam judi re te don pat ki ba pidang ba mi ki jing len ki bas new pi kwa ban like no sha jing it ya kata ma pin like na kita ki e par khon te pi ha ban pen kho ya ka don ke jong phi da ka ba pi it lut hau play da ka ba pi ko ngu yo play namar la da pim ko ngu ren em sa e ken sa si jing pangka strict te sale ba kum ta tu ble ke jing su ni ban kur khui philang baro ya ro itrai